hadin ka jing pendep ban penbena ya ke result bat samru ya ke result kut Snem khubor pniat school jong ka Unterlen secondary school kabari ka wei negi school Shillong Maulong hari Bhoi district kabala sedang mahaban kiu ha ke jing ai jing sekri syaki pajba ka than lengba ka jing persang ban wanra ya ke jing hikai ki babiang ya ki khana pule nadu ki Snem ke bala seng nengkong ye ke school kata nadu Snem shejar khandai spa khandai po nyau ter hadu ki negi Snem ki ba mentah lengba kene ke jing penbena ka Khot admission na ke benta ke Snem thamai kata house Snem arjar arpo henreu ka baon pediang admission na dua kelas nursery hadu kelas 9 shushu ki bor pnia school kila penbena ru bah kene ke Snem banwan lapli saya ka wei na ki jing ai jing hikai ke bala Pynrung nengkong ha kene ke school kata ban hikai Tonic Solfa lani ban hikai ya ka ruai ke siau rengkat ru ban tip ya ka kom thau sur jigruai ya ki admission on sedang banai nadu ka arp artrik unopra arjar arpsan ha office jong ka school tang ha ki kenta trekam bat na ka benta ki jingtip ki bakam bani ashushu sngewbha phun ha ki number jong ki bor pnia school prasau iwe lai not henriu lai nyau lane nyau not prasan pra nyau iwe not laisan bat khandai pra henriu ar pra lai not khandai ar la Pynrung skur no ki khon pi bat I hani ka jing hikai ke babiang la penmang lupai pukai bastat ki khon ka than chong hi